manu bakhe hadian maklapau nam ka lengari India kum kathai siat pistol ka baningkong bankhur takma rnong na kalimpung siat bashpumita ha ka jingiakob para marwe kala yo piang sa ka wei pat ka takma rnong ha ka jingiakob siat pistol bashipomita jong ka kenhun mixed team ringkat bat usorab jet sing ha ka ne ka sibar ha ka Paris Olympic kate ka kenhun siat pistol ka ri kala job da kan real la shipo point ya ka kenhun siat na Korea ha ka jinga kani ya ka takma rnong ha ka te ka limpung kani ka deiru ka takma ka baan na ka benta ka ri India baro ka wei hadu menta ha ka thup khur takma na ka ni ka Olympic ka bayat menta ha ka singi ka basaw la ru pan ka do hang ni ba ka te ki atli ki takma ba ka manu bakher ka yo kala pelong ru ya ka ban thau bon li ki record ha ka ri baro ka wei kata ba ka kalalong ka thai nong India ka baningkong ha ki arposnam nadu kapor jong ka sirur ha Ethen ha usnam hajar saw banrung sha final ha ka lempung siat pistol ka kalalong ru ka thai siat pistol baningkong jong ka ri ban khur takma na ka Olympic bat ha ka ju kapor ban yo khur hadu atli sindan hadu minta tang na ka ju ka lempung Olympic nadu ba ka ri kala yo ya ka jinglai lut hakaju kapor kani kata kama kadeiru ka baningkong ya usarap jat banyo khur na ka Olympics.